Ka Association of Power Engineers MEECL Meghalaya kala dawa nagsorkar jala banthung kam hagatanat boarding kumba 6,000 tali ki kam ki balai. Ya kani ka rai lashim haga jingalang ka balong ha usu sotham auditorium Shillong haga khatsau tarik ujiliw arajar arhusaw. Haba krench ke lapat hai khobor President ka Association of Power Engineers MEECL Meghalaya uba arju dekhar ulong beron shipun kimat kibaga kenhun ke dawa naga sorkar jela ban tre kam hakatanat boarding ban penbun ni kinong tre kenang baka ni katanat kan umdan kenu jing thot kerukam tre kam. Shushu ulong baka kenhun ke ladawaru naga sorkar ban kentiu tulop yiki junior engineer ki baha kerdan kelas 2 badru ban kentiu kerdan yiki officer ki blatrei kam slam. Hak beningkong hai kubli ya ki press ki print ki media ki bala ya kapor ka jongpi bafin cover ya kan ya ka general body meeting ka jongi ka Association of Power Engineers kum PE agini ki sngi bat ki por kum ka organization MCL berakawai ni kendo ikjinge ki challenges akaba ini hab ban ay ka service ke bahatam ke jongi syaki consumer ke jongi bernapak ke jala badru hakajo ke por kum ka association pat ni hab pej ya ka welfare ka well-being joki members ki jongi Nashim ni kalat kum president jangka Association of Power Engineers ban ai khublei yaki officers ki field staff bat baro ki blaya treshutom hakini ki benai ki toyo ki baladep haba one shop mariang apa ka jela ka jongi hakaba pini ba ki ila ile ban ai kajing syakri ke bahatam di consumers ki jongi namar nakwa ban personal syai fi hangni ka wei syaba ngalich ki issues ki jongi kum question kumba pa ka jela ka jongi ma idan ka lan ka behetam ka 132 kb 33 kb ki 11 kb bat kini ki lan LT ke balek syaki yang isem ki jongi te fisngo thu hi haman la ke division ki subdivisions ngidan ki limited nong tray apa feel te la kawan len shop Mariang kila bendukut kilan LT kemudian low tension akajo kapor karang kajing thut kilan ingat kidieng kelem kidieng hakilan 11 kb bat kumjuru hakilan 33 kb te hapadang jong kita pinpej ke restoration time ke jongi kabangin ay kalat teng ke kamsimpor nomor balai kebening kong do ke jongi kalong ba mi hab ban restore sya ya kalan ke bahe ke bakham he ke bangi haban pe hi mangi ki staff hidan gilan ki bakham he ki 132 kb ki bangi outsource hare hado menta ki 33 kb 11 kb impat outsource tengi hab hi ban pe de ki staff ki jongi hi de habakidan ki multiple failures ki fault laka de ha pa 33 kb ka 11 kb ba ka LT ba ki yeng ki sem hakajo kapor habalan shop mariang kamut ke priority ke jongi kalong ba ngin restore shwa ya kalan he habangi restore kalan he kamut ngim padio berkhait ngidang yo tang hapo ki substation habangi restore pat ya ki 11 kb line number ki feeders ki babon ki bami na ko substation kila abandon saw sun lai ar feeder shibu kidu live feeder hakajo kapor kamut ngina dep
restore kawai ka feeder ngap restore sakawai ka feeder bat kum tat ter takdaw ki don ki por ka bang ngap bercimpor bangin restore hari hapreng jung kita ki na kwa ban ong pi hang ne ba kum ginong tray bat kum gawai nagi asian belong responsible wat lah kino gibentaru in ai ka service ka jongi ka bapura naga beta ka jinghun ka jong consumer ujongi ala pidan kono ke bagi pajba kidan kono ke bagi kwa persngo kila persngo ba nakala ka asian ka jongi kum gi member ka jongi la shimya ta ka pledge hakaba in ai ka jing tray bat ka bahatam ka bapura padeng ki shortcomings ki jingduna ki babon at least itu ki nong tray ki jongi ki bra song thaj ki mandang song thaj kadon ka jingkermen hakaba in yo ye ki terminal retirement benefits ijongi kata ka dekawai sakawai pat kolong i issues ki bangidon pat kum ka session ki babon gi ai dengan wanra IP yang ne tanglai teli ki issues mo khnang ba kan ayu kebaning kong golong ya ka pay scale joki junior engineer kum apngi kuan patip yang ne bagi junior engineer bagi join hapo organization kidai class 2 category 4 employees hari haduk mentapat ngidang yo ya ka pay scale jogi class 3 employees tengila demand menta ba hakane ka revision of pay scale ka bangilong due no do 1125 kin pentri kam no ya kata ka pay scale jogi junior engineer ka badai kat kum hok kat kum service regulation 1996 ka bakidai class 2 category 4 officers but kan commensurate but kata ka status ka joki but kum juru ka skill bagin yo no ya ka skill ka jongi ka badai jong class 2 haden sans nem hanrei nado bangi jonhi kata ka de banikong ka ba arpat kum mga ong mane ba kam don recruitment the likewise hapo ki substations ki power stations menta la shuthung on contractual basis pisgo thu i kajing ka bakini khna ka jungi ki kando habaki lech bentrei sepok ki power station la ka dei sepok kadem kulai la ka dei sepok leshka la ka dei sepok umtru la ka dei sepok garu hills ganol barkiwe kiwe hiyo i jing yo i barit khat pra hajar arpo hajar bat ki hable ka duty ka jongki bat pisgo thu ba kata ka duty ka jongki ka ba kya perform ka ba kin ha bandan be chato laki yo ai ko off tang chisngi kimna banwan chi yang ha bagrat chi jingai te perkhat ma phi kumno kin survive but ha juga por ko ban ong ba ki handle ki equipments ki ba shop